KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi. Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association hakasngi baar jong ka khat ar tarik obnaya yong arajar arpoar kalakinno bagi hima bat ka Khasi Hills Autonomous District Council kimshim la khain snap satya ya ka hukum bala penjari de ka sarkar jilla leng ba ka Joint Secretary ka ba pe ka tanah District Council Affairs ka kong Aldia Nikla ban wenglut ya baro ki kherdop krong pisa ki badan hasilin ter jong ka surok ba nado ka snong shalang ter shado Ribhoi District. Hagajinya keren bat kilat pathai khubor Presiden Jongka Seng uba Moslander Marngar ulakinno bawala katna District Council Affairs kala penmi ya gani gajing ptha haga khandai tarik ubnai nopra arajar arpuwei bad haga arpusan tarik ubnai rempang arajar arpuar henry hadu menta kinong nya trok ki bakit ki mar balai phaujan ki dang hab ban seo pisa ki khardop krong pisa ki bala penyang hasilin ter Jongka surok ba nado West Khasi Hills District shado Ribhoi District. Nakaliang jong ka seng kala ongru bagajing don jong kini ki kherdop krong khajna kala bojing ye ki try kali ha ka bakila habban penlot hado kumba arpho hajar ai tang ha ka baseu pisa lingba ki kherdop krong pisa ki badan hasilen ter jong ka surong adin bangi nakaliang jong ki try trok at ki nongnya kali ngila ilamat ki jing ha ka jing sha shim khajna be an haka surok ki bangiat na du na West Castle ban poi shadu sharib hoy de kajing lut jong kapisa ke bangi ai ha kini ki khadop lung khajna ko long sitrip ka kali ka yat ka shongdor jen khat khandai ar pho jar sitrip de ka lakta asia ya ka kamai gaji jong ki babu ki try trok bat kumju ru jong ki driver but ki don ki lenti ba teng haba nakaliam jong ki driver kim la ban siu ya kini ki jingpan pisah ki jongki kiron ki por bana kaliang jongki ni kinong upgrade ki pen i ya ki bor ki jongki don ki ba membership don ki ba penjot ya ki kali don ka ba ki sei de ki tiar pemersau don ru katu kat ni ki gate ki ba ki don ban wai de kini ki ba khambyang da ni ong khamdon kham em ba ki pen i ru wat da ki tiar pemersau ku ki pistol ba ki we terter di halor kani kajing sosat ba kajing janjar jong ki try trok bat ki driver association ngilaya kun ya kani ka issue na du arsna menshua ti ngilaya suki ngilaya kat jingla ibor jongi ti finally menta ngila yo ya ko order ka balami na government ba ban close no ya boro khoit ki tool gate lani ki check gate ki bodon ya ki hagi surok jogi national highway lani hagi major road jongka kani ka po ka jala ka jongi tiada kaliang jungi ngala ya persang ban pentrekam ya kata ban ila ajing tip ya ki para drivers lani ki para try kali ki jungi ba ngimde shu ban siu holor kani ko ada handrai hakini ki arta yo menta ngila amat sibun ki jinge ngila persang ki kata don ki hadin balayo ko ada nginem siu shu ki don ki get kartu kani gila kini ki jaka krong pisa ki la sange no handrai jin adu menta ki dang bun khamtam jong ka konsil ki dang pen ibor be berang penjenjar baik ya ki drivers ki jongi khamtam ki por menit ban bergem bersit ban dakabor ban sim ki ban pan pisah lagi ti don ki kep ru menta kini kimit ka don ki jingjia ru bala poe du ka jinge mensa ti nakaliang ka jongi ngimla asyu ban sya ya kani mo bangiyo ya ko order na ka state government kala ai ko order syaki deputy commissioner consent jo ki district handrai kingi iba ki DC lani kita ki bor sarkar ki la shu ai ya kane ka jing tho shikini ki nong upgrade bat kini tool gate tamkum ga jing tho hendrai hadu menta kamut ba ki kham pentrekam ya ka an kum ba kalong ba ki de ban close no ban persange no ya ka jing krong pisah ti don teng ha ki consume wise mo ki don consume wise ki mala ban lani jisha on record ki phone ru ba ki akran ba kinut ban kam ma kani ka de gate jung ameli te teng don ki por ya pen ibor yang pen i to ko order jung emeli kum ta ter te kisdang no ban penwan no da ka we da ka ar te ni iba ni kwa ken bangin wan hang ne kum ka association ban se ban pen pau no shi media ban karpat ya ka sorkar haba kala ai ko order ban ong ban kham no bar khoji ki tulget kade ban pen i da ki kam ke magi don hateng ki ni iba ka sorkar ketip ka sa nin gumdo ba ka pen mi proxy be ko order
Kisah penmi yo ka order handai kin pentrai kam ya ka ai. Kidan ki cap ki ba ngilap kum ha ka git hapo lat maurek. Ni dan ki jingkom kata ka ba jingyat be jungi para members. Ba gim ki trok ki mieng shu ban siu khajana. Te ki polis dak polis pos ki yang tu ban penyeng kali. Tak kamut ba ki mis kami siu so power kan. Te lada kalong kum ni kum no ngin shania ya ka sarkar balong kum ni. Haba ka order ki ai and ray prok kile proxy dah kabah pak yang ban penyeng daki force ban up ban penbor ban ngin ai bisa mentah ki shim san spa lasha hedin bal up ki police pin siu biang kum lasha lawan ki pansi jahat double nak kabah ai de nak kalian jungi syukwa ban request bat kum ju sarkar ba laknu kum no mot ba de kan ya kai ko order ka bala ka de ban penteri kambe kat kum ka ai ke kan persuk yang ia ka members ke jingi kayat ke yang jogi ni kita overall kita lihat ki bangi Kenya jing Kenya la Kenya na du ka boundary jo ka West Castle kamu na area Salang hadu ha riboy ki bangi ha pansiu ki don jin kumbalai pu artli don kita lihat bangi siu bada dari ru lai spark gide jom ki hima gide jo ki council ki don ki get ki ba teng hijaka tang hijaka ki don south ligi ge jong ki artli ki hima artli jong konsel kata ka don kata tekin ta ki bayat bah menta ki barang yat be jang hikmat bahadu menta ki pendik ini ki area badai jong ka Motion Road Civil Subdivision bat kum ju jong ka ni ka jong ka district badai area Nongstoin consultancy de area Nongstoin gen chong no te nang ta ki ni area Motion Road Civil Subdivision kini kidang ya penwit di daku menlong mentah eastern west dan mentah laisni south ni kila close down but ki shu teng ki shu be proxy kom pisaru ki shu tebe beda kato slice kum tu klap te don ki members ki bopat tip ki de su pisah don ki members ki ba la tip ki yat be don ki por klap ba ki kwa padi bor ki be ki persange ki thlia shimit dakum di kum tai na kaliang jongi ki nong yalam ban se kha ar baje menmiru ni haban intervene haban late ban pelat ani ban report ya kata ki ong kuntai fi tang balong hadin ba nakaliang jingi ki ong ba kani ke pun nam dal tama kisim kerteng ta dai te long bangi tengi haba ki ong ga kitu ngameli tengi ngiru kum ki no yalam te ni sopla kam judan kum kata te ngi ong ba ai ko order ai ko order la dai ka dai jung ngameli te ngi koloi ba la pi ai order jung ngameli tingi si waraja tik sutu bangi la pen upshirip ki ha takarukom bat ngi la kerne tedin kiong mde re bangi kadai ke ba hadu kata gede melin re ngi supan jingbit na iban ban yo ban set up ya kan ya kaget kamu kidi konsel gate kita te hadu ni men mit ngirang mi gerang te kidong don bok ni yo ki bor jo kaan tambah ki bor jo kaan tu hadu ban report mangi ki salek ban pelat itu kali na kajing ya lat ke liura kamen sau bat ki we ke ikan ni ka shemstom ngin ban syuat community kidon baik bun hikibun menta mar kilong cap ni teng ki area nong stone du don hi don ki cap menmiet dalaya pene pelagi driver te kini ki area civil subdivision Motion Road ki doni kilong baik ter kumta baik pi jing pen i namar bating teng ki mut intimidate baik pi intimidate ngi kan intimidate tak ki benta hi ka ba NODCA 1032016 arajar khatreu /387 kene kawan bit nak joint secretary to the government of Meghalaya kaba ai ke direction ki deputy commissioner jongki ni ki district boro East Khasi Hills West Khasi Hills Southwest Khasi Hills nanta East West Khasi Hills nanta kami sa kani West Garo Hills nanta kami sa South Garo Hills North Garo Hills nanta Southwest Garo Hills kibaguntup kani kaguntup yo boro ki district of ka jela Meghalaya ka bathok kumi in continuation to this department's letter under reference enclosed, I am directed to request you to kindly take necessary action for closure of all the toll gates erected by the autonomous district councils or authorities acting under them, including traditional heads on national highways, state highways and major district roads. Kani ka kum ka po order na ka bami na po ka government jongka Meghalaya. Kani kila ai ko pilot siya ka secretary to the government of Meghalaya Transport Department. Nanta kila ai ki SP jongki district repair nanta ki secretary jongki executive committee jongka KHDC, GHDC but GHDC. Halor kani ko order nya syukwa on ni ba ngela iba kalakhang tinge kalakhang daka notification undi besyukran menu ba undai ban
ban irek ingin tol gate kumbaka kala ai kini order ti Henry halor jung kata haru ngelai i bakidang don bekini ki tol gate lan kini ki gate ki ba krong ini ki bisa ti halor kini ngi kerpat ke sarkar bakan sim khia amde ban ai tang ki notification which been notification tang in black and white lan tang ngi jing tho ande ke ban implement ru ha ka ground reality ti ngala puli pi kini ka belum very clear kala long ka ba syahidu kata-kata ba notification juga government ko ni ti ngi kerpat ba kani kanom day tang bakan long bitang haga jing tho and day bakan day be ka ba ki penyai ti hadu ha ground level mar bakan ni ke government ka ship ni ka action ru hadin bangila kerpat ke government makan lei ti bandele ikendu igini ki HDC ki mem ki beri jungka ke HDC ni GHDC ni GHDC ru kamde ke kamram bujuni nomor ba ke sarkar kala ai gini ke notification ka day be mi ngala pulih ni baka address bi syaki te kan mentoyu yang ngi bangin lek nomor ba ladang lek kalong ba kan ni ka council ki kim ko ke government ya ka order ke bai ke government de sisin baklami ke order ke government ki di maki ki penbuat nomor maki ru ki ke government hite ka basan cara po kini ki jaka ke jui But sakawiru shua bingin shim ya gani ke issue gila don ki video clipping semua dak lagi press ru gila pan haidin ya kata arsna men shua bangin ya ikwa ban ya dak level ba ban karpat kenya ko konsil ya ki hima dak level ikwa ban karpat shua bang la kumnu ikwa ba pinia perkhat lemba kani ke jing kong bisa kalau long syaba palat di ngila karpat balai namar ba ngina nakal yang jongka ASEAN go jongi ngidon kata kamen sim nilai ong ngapor first press conference bang ide ai karpat ya konsil ibadi UCM ba menta hati ki por asna menshua di request yang pe dalong kabala te nai krong mo ka tangi get joko konsil ha ju ko surok kidon jan aju khat teli te barok khat teli ru la shim nang ni ka way de ban ice to ka way ka ju ko dor nakatusan spa to way shajar to way kasan spa tingi ong kalong na em lada fishim bisa shim no tang si jaka te ngin spin eu slip legally but ngin ya kum ga jing I donation ya ka konsil marba ngir idon jikit kli maka konsil ka de nam taban pet ya ka jungi telada ki yanduk ya jenjar te kadi kamram jungi kum long song sinang bangin ya rap salami ki ti ki himaru ki ngin ai hanrei ka don ki hima ki ba ha ka ju ko surok ki penyang gi ge da dulai teli te way hima ushim kaju ke hima sapoi ju ko jaka kaju ke hima kashim poi suwe hima ushim poi we hima ushim tengi ong bangim la sha e katu bangim la ban ai tinglong balada pikwa ban yarap te ngindon ga mesim yarap tamba te noi na kalyang jong ka konsil bat ki kli nok sensar ya kata hakim patiam te da kada wi ha biaj suki pasuki te ngilut kumta kan gawe ka trok ngilut da ju khat khandai bar arpo ja hadu da poi po bernihan je baru ko ji dadon sispa sanpo arspa teli kita baru ko ka ko arspa hoy pinkit sensar ru kima kit jur ma pidakit kanu ko do jingkit ru kit ding thang haying ru ma ra kit siap kit mau ru ma ra pimla lai government kalau ada permi order nrai naringi pede ke jing tho kim de shu te bandan hakanur kombat bakidon but kadon ada ki kali kim yang ki pendon kam sundanda taka force jong ke government kemut ki wanda ki police bandan bentalang ta ki kali we ladon long driver te sisin ba ladon police dia kemut kebadi ba nyaniaru la shu ong be oh kebadi jong sorka te ladang im yang di konsil gate ma mangi I order ma ladon ko order te you might go ahead ya ki order ba pimdai ju ban siu according to the order ni I ru izorok ki tikiru kita yo ko order ngi kino elam ngi legally kata kiyat ki herbe kini ki get your konsil gidon ki ba kimla code bor ni kimla ban ile issue ya la kaya te kum la shai pinwan kita penun kam da ka ngintip ha no dur ki pen kom ki yang te lada boros kata ngi siu san spa te adin bala yang da ka force lada ngi wan salai shisngi lo pen kiu shi ja ipe ti lada kadon tangkowe kali unia don tang arngut unongnya ba unong buat ke apa itu kinsa pendik pat sakmat ya ka area kamde ha ka spot baki kilum bisa kila be na shukwe ke jaka tikitu da kila sha threaten te kata kan mentaling imut appeal no sa government ba I license no ya ki truck owners abe da ka license ka gon namar last tu bagani ke illegal gear ti kita bakrong ro kilong illegal ke bre
ndai ki di gunda ti lada ka government authorizing with license to hold a gun in handle kilo. Let them come, we'll face them, but it should be a licensed gun. Inur, dia kata. But the government should give us a license that we should hold a gun. Whether the truck owners that gun he keep in himself or it should be authorized to the driver. But the license should come to the truck owners. So that any illegal, because this is illegal thing, how comes when there is already an order of the government, how come that it happened?